Ka jingpule na ki kam jong ki apostol klandong ka bakhatra kadukhat kendai hadu khatra. Hakaway kamid u Pawlos ulayo ka jingyo ipaw hagaba utray ula ong hau. Wat shep ting hendray do yay kren wat snabno namar nga don ringkat bat pi. Don ubala ban pinsniw yapi namar bun hakane kanomba kilong kibriw junga. Kumta u Pawlos ulasa shisnem shiteng hangta panhikay ha kipait pa ya ktien u Blei. Deha kapor pa ugalyo ulong ulingsor jong akhaya ba kiju kila yasu buitlang. Kila kem ya u Pawlos bad kila yalab ya u shaying bishar. Une ubriw kila ong u persyang ban penko ngu ya kipait ba ban mane ya u Blei persya kaan. U Pawlos ulamut ban kren haba ugalyo ulaong ha kiju lada kane kalong kakam sniw ne kakam dakay ayure balale kanlong kabasyong niya yanga bansya skor yapi kiju. Henry namar kalong kajing sat niya syapang ktien bad kikerteng bad kaan jong pihi te yapet hi maphi. Ngan ong bishar yakum kine ki. Bad ula penmi no yaki na ying bishar. Hangta kila kembor ya u Sostenes u rangba ka sinagog bad kila sho ya u hakmat ying bishar. U galyo sudnyo ay ya kata. U Pawlos ulasa sa kato kat nipor hakoren. Nangta ula ay kuble ya gipara banget bad ula leng da kaling sa Syria ringkat bad ka Priscilla bad u Aquila. Haken kre ula ki lendum jala kakli ban pendep ka jingkular niyam. Kaktien jong utray. Kasam saupuh nyo kadakod iway hadu Henryu. Do thap kti ko benryu baro. Do risa ha u Blei da ki jingruay kemen ki bajam. Nabaw kenrat bahalor tam. Ulong uba iting usiem bakraw kaperthay paro. Ula ay jing job yangi halor ki jay benryu. Bad ka jing sanshar halor ki benryu baro. Ula jiet ya ka riba kraw ka bangishong kanong kenti upay chung u ya uba ui. U Blei u kiw hapadeng ka jing risa lekmen. U try u kiw hapadeng ka jing sawa turoy. Turwa yaro ya u Blei turwa yaro. Turwa yaro ya usim chungi turwa yaro. Ka gospel kat kum uyo anis mukhuit kilandong ka bakhat Henryu kadukhat arpo hadu arpulay. Shisha nga ong hapi. Pinsa lanyar pat pinsa yam. Henry ka perthay kan sakmen. Pinsa smusi Henry ka jing smusi jongpi kan sakala ka jingmen. Haba ka briw ka sukhun ka shitom na marba ka por jongka kalapoy Henry Maria kha ya ikunlong. Kaklet ya ka jing shitom jongka. Kakmen balakha ikunlong ha ka perthay. Yapi kalong kumju menta pismosi Henry ngan sa yo ibiang yapi bad kido nu chumpi kin sadab da ka jinkmen. Da kata ka jinkmen kabaan omdan bala ban kni no lapi. Enda boy kata kasngi pin kali ay syapang jonga. Shisha nga ong hapi. Ukpa unsa ay hapi kat kapa pipan na u haka kerteng jonga. Ka gospel jong utray.